Yo lese don na pleng jong pi giba pet ya kani ke video ke bamanta giba don na pleng jong ka jing pang ka jing stom ka jing im ka jong pi ha ka jing pai dot note ha ka jing im ka jong pi ha ka jing ku slide ka jing im ka jong pi ha ka jing ka jing elek ba pero ka jing im ka jong pi phim tip shu kum no ban le bat kani ka jing im ka jong pi pila persyang ban laj hen phim la ban laj kata hen kwa ban ong pi ka don ka lat ban pelaj ya pi hen dei tang trai ban tip show trai Utrain pelaj ya pi pentip show belai ublain pelaj ya ke jing ke jong pi dei tang trai wala ban sop spanya ke dot not ke bala pat ke jong pi ya ke jing pang ba pi dan dei tang trai wala pun kya dei namar kata pentip show trai ba bon sin ngiklat ban pentip show trai dei namar kata ngim juyo ke jing laj ngim juyo ya ke jing kot dari ini ke pon kwa ban oi pi pentip show trai namar nau Matius la pi pule nong ban nyo kot ban nyo ber pra ko ongkom ni to pante on sa aya pi to wat te pin sa syam to titte on sa pli pi na babaro bapan un priang bat bawat un syam bat yau betit on pliang ketin jong le la da pi pan no try un ai bet ya pi la da pi pentip show try ya rap bet ke jing im ke jong pi ni namar kata pentip show try la pi don ke jing pang jing stom ke jing im ke jong pi ke jing pat dot not ke jing im ke jong pi ke jing ku slai ke betek ba khom ya pi pentip show try ni ka por un try ya rap ke jing im ke jong pi unang isnei nam sa ke jing im ke jong pi wat klet yo try namar try hi de ban ya rap ke jing im ke jong pi ngai skam bo try un yo ke dot not ke pi try ker khu pi amen.